jing play ni kitab jing pan pau ke lenong ka shi phau ke khat ka bapra ru bakhat wei kasuri ka bangau yo ones ngale ngau na beneng kala kren biang hanga ka ong khilet shemi kot kli ka bapliet haka kti jong angel bayang haduriau bat haring keu kom jang ala le chau tau angel bat ngala ong hau bo un ai hangai ka kot kli baren barula ong hanga shem mataba meka kan thang haka nirba jong phi Henry kan thiang kum ka ngam ha ka shintu jong phi tengala shemia kata ka kot kli baret naga ktiu angel ban ngala ba meka kalong ka bathiang kum ka ngap ha ka shintu jonga Henry ngatang shula ba meka ka nirba jonga kala kalak thang tila ong yanga pide bani sul pa biang habun ba ki pai ban riu ki jaj ban riu ki tien ki tliej bat ki sim kaktian jang utrai kasam ka bashis pa khat kindai kano ka thiang ka jingkula chokmi how to lead jonga utrai ngashat kemen hakalenti ki adong chokmi la kamba ki spa baro ki dei ki jonga kano ka thiang ka jingkula chokmi how to lead jonga utrai hakmi ki rai chokme ki long ka jingkemen jonga ki an chokme ki long ki nong ai bot jonga kano ka thiang ka jingkular jongme how to lead jonga ko try ka ai na ka shinto jongme ka kham kordor hanga bane ka jingbon ka rupa bat ka ksir kano ka thiang ka jingkular jongme how to lead jonga ko try kano ka thiang ka jingkular jongme how to lead jonga kham thiang mani ka ngap ha ka shintur kano ka thiang ka jingkular jongme how to lead jonga ko try kirai jume kilong kanong kanti jonga junam ka jingmen ka do no jonga kano ka thiang ka jingkula jume how thle jonga ko trai ngala ang yala ka shintur bat nga ut namar nga thrang ni ki hukom jongme kano ka thiang ka jingkula jume how thle jonga ko trai Kajing plena gospel bakhoi kat ko mulukas kalnang bakhat khandai kat khot sa pusan hado basa pupra Uji sula rong ha ka temple berlas dang man be no eki ya ki to ki baya dia thiet uda ong haki latho kayeng junga kan long kayeng duai henry phila pelong ya ka krem kinong to bat ulai kai man ka sngi ha ka temple Kileng do orang ba bat ki start ahan bagi teman kisan jong upai ba kilawat lad kumno ban paniap ya u Henry Kim tip satia kumno ban le na ba upai ba baro ulaya pelet jengmut iki ktien jong u ke gospel jong utrai